Shisngi hadin makakasi Student Union KSU kala dawa na ka Meghalaya Public Service Commission MPSC ba kadai ban sei bat pen Paidbah iki marks jong ki Ïakhun exam thungkam lengba ka commission khanang ban pen ya ka jinglong sai pen ban haka artarik noilar arjar pulai ka commission kala pen mi de ka public notice ban pen tep ba kam ya ban that Paidbah iki marks kumman syukudo ba ka step ka shitarik noilar arjar pusau ka employment and monitoring cell ka KSU haka jinlam usamna Ruben A Najar chairman kalatul saplau ka office MPSC hadin ke jingkut ka sawu prakanta ka ba ka KSU kala aipor ka commission bakan Pyrshah halo ka jingmi ki kenram habai de bat ka examen thungkam na ka benta ka Meghalaya Civil Service Meghalaya Police Service but statistical officer jong ka tanat veterinary hadin kani ka jingwan tur ka commission kala khot yakran ni kinong ilam ka KSU bat hadin ka jingkran usamla Ruben lakam baka commission kala manjur ban sei Paidbah iki marks jong ki Ïakhun exam khanang bakan long habashai ka union kala dawaru baki exam thungkam dei ban le harangkat ka jingdon ki camera bat banrap ban pha jingtho ka sarkar halor ka political appointee ki bodan hak commission hak public notice bala soido secretary commission lo ong baki Ïakhun ya ka MCS preliminary examination kila Pyrshah ban sei bat hat madani ki marks bat ka long kumba pen khen ya ka right to privacy kat kum ka article arpoi ka riti sanchar ka India ka notice bakalong ka bamiha bat khlam jing manjur ki Ïakhun exam onomla satya ban sei madani ki marks dak bapan paw la da sei bat hat madani ki marks kan kata ik Ïakhun exam ka commission ka long bak ailat ik Ïakhun ban pen ik marks lengba ka OTP based system Habatin, Paidbah ki kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut ped ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kata ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya